Hato U Jisu udon ni em hagane gaji im gajopi. Lane pi ya ni em rangkat badu Jisu hagane gaji ya lenti jompi menta. Namar bon hagane gasi ki bayan klem U Jesus Christ. Ki shutip U Jisu gaji mo berkat ki shudon ni katakan knowledge. Mo sepang U Jesus Christ. Ragi klem don pat U Jisu ke download gajongki. Kidon ki balet jing seng kidon ki ba pendep ki program ka balang ka kidon ki ba ruai choir kidon ki ba long ru kit khot ka balang ka kidon rei klem U Jesus Christ. Bat don ru ki ba keren ni ka ktin ke joblei klem U Jesus Christ. Bat ba ki le ya kata ka klem long jingger hui ki we ka klem long kata ka ba ka balaban ai kata ka jing sngut hui ki we bat teng kilong kita ki mau jun thod ha ba kidon hagan no ga jaka ka baki kidon let's say ka office let's say ka college li ne hanono ka baki kidon namar ba kimdon U Jesus Christ ne ki klem ya ba U Jesus Christ ga chi machki na angu yo blei ba la da don na pleng jong pi ga ni ka por ka ba pi la ya ni ka ba U Jesus Christ ga chi machpi ba pisngo thu ba pi ya ba U Jisu pisngo thu ba ka e ba phile rangkat ba U Jesus Christ bat ka e ba phile ba ka long ga jingir khush ki we bakalong gajing shash kiwe bat kiwe ki yo mat jigir khuna phi kiwe ki yo i gajing long blai ga gajim ga chopi singosi lada omdon ki ba ya rangkat ba Jesus Christ ki ba shuong ba ngai yo Jesus Christ ki ba shuong ba nga ya rangkat ba Jesus Christ rei ki klem ya rangkat ba Jesus Christ lada U Jisu umdon ha gajim ga jinga ba ga chompi ke ai ga bangi le ro kan ma gni kanom long ka ba pen singo ba kamlong ka ba pen singo ba yo blai lada ka ega bangile kampen singo bahayo blay lada ngile shabar na U Jesus Christ lada U Jisu umdon hagane ga jim ga jangam ga jompi ka katin ga jumle ka ong labi puli rom lanong ba pra ko ba pra ba kita ke balong hakado kimla man pen singo bahayo blay kabut ba kita ke bompat pengkha shi ma ga jumle kita ke bompat ma ga jikha asen da ka ba ki kalak bomut ki pediang U Jesus Christ hagadon ro bichi ka ega bakile ro kampen singo bahayo blai kemud baki ya shabar na U Jesus Christ umdon rekat batki baka ege baki le ru kampen singo bahayo blai bat ngam tip kanungun apdeng jopi ki baya rekat ba U Jesus Christ bat ka ege ba phile bi singo thu baka ni ga ba phile ga dai nam ta ga borom ko chong blai don ki bru hagani ki si ha baki le ege ha baki roi jingwai ha ga baki krana ktin joblai le ni ki le ege ki le tang ga ban pauna mi le de bat ki sakili ro teng ni kiwe kumno ga jingwa jinga ka biang ni ka bes ni balada kiwe ki miaro ki singo si no bat teng ki ong yo singo ni je ka sur ga jonga ha ba ki arwar shibon bat kata ka de ga jingle ga ba khalem U Jesus Christ ka ba shabar U Jesus Christ kanung de pleng jupi ki ba page ni video menta ki ba ka ba phile bisingo thu ba phile rangkat ba Jesus Christ shabar na Jesus Christ ki provision nga kwa manoi piba ngindon na prenga jing le ran ngindon na prenga jing thali ki sunran ki la persyang baro simet ban tong do kha re ka weru ka khlem ngat ong ka tin ki jomlei bat ba U Jisu don rekat bat ki ko ngo i ka e ke ba U Jisu ong bat ki ya rekat U Jesus Christ ka tin ki jomlei ka ong ba ki ngat ki do kha bat ka la dap lut ka leng ka jong ki ong ka tin jomlei dablut kaleng ke jongki ong ka tin ke jomble don aku ke por mo ka ga jing khawai syukurim hagani gana galilea hagani ke por ong ka tin ke jomble ba lalut no ka wan om don wan shu lalut ka wan mat kini ki bru kila invite U Jesus Christ bat ka tin ke jomble ka ong ba U Jisu lele ke kamba hagata ka por ula perkelawan ya ka ula perkelawan ya kata ko bat ngiyo i hang ni ba kini ke yeng kesem nomor ba kidon U Jesus Christ kidon rekat ba Jesus Christ ki gamba ki jia ha kini ke yeng kesem ki klem don hap dang jing le ran rai ke ba jia ga dai ke gamba ke jia ke don kata ga burom ga bakrau ke ba na kini ke yeng kesem balada U Jisu udon rekat ba kini ke jim ga jinga spi la ngiya rekat ba Jesus Christ ba jinga wat hap dang jing dut wan U Jisu le ke bakrau wat aplen ki ke bangi mar ani ke jimji wat aplen kita ga jing pa ke jing pral ni kita ga jing bom sngot ho so thau jungi
ka jing rut wan ka jungi kan mau la da U Jisu udon la dangi yai angkat ba Jesus Christ ka borom ka jong blai kan pau na ngana phi ka jing sha ka jong Jesus Christ kan pau na ngana phi ki blo singa namar ba U Jisu udon haga ni ka jim ka junga ba ka jopi namar ba ngi yai angkat ba U Jesus Christ bat shaban na U Jesus Christ kan mau gini kan don ka jing le rai kan don ka jing ja borom andai la dangi yai angkat ba Jesus Christ kan mau gini ka borom ka jong blai kan pau na ngana phi yo le se don update pi ki samla pi page ni video mata pi yai klem U Jesus Christ ni ka jing yal di pi si samla bat ka don ka jing le rai ringa kwa wan oi pi blo singa inwat U Jisu haka jing yal di pi kum ki samla inwat U Jesus Christ haka ying ka sam ka jong pi inwat U Jesus Christ haka jim jong pi shimen inwat U Jesus Christ haka nono ka chika ka ba pidon la de ka jing trail ni nono bata ya ran kat ba Jesus Christ pinyu I ki ege ka khra kan jia pinyu I ka ba ka borom ka jong blai kan pau ka blo sia ka jing sa ka jong Jesus Christ kan pau na pi namar ba pi ya ran kat ba Jesus Christ